Mynta nga kwah ban kren shi kyntien ar kyntien haba ïadei bad ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Balei la khot Hynñiew Trep Hynñiew Skum na ka bynta ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi? Bad kiei kita ki kyrteng Hynñiew Trep Hynñiew Skum? Mynta nga kwah ban ïathuh ïa ka story kaba lyngkot na ka bynta ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Hynrei na pdeng ki hynñiew trep, ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ka long kaba sngewlyngngoh ïa ngi. Namar ba ha ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, shi trep ka la duh jait noh nangne na sla pyrthei. Naduh ki por kiba mynshuwa ka la duh jait noh sah sa tang ki khana na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Shi trep ki la duh jait noh nangne na sla pyrthei. Dei namar ki por kiba myndai ka don ka khlam. Ïoh lehse ka dei ka jingïap thngan namar ki por kiba myndai, duna ka bam ka dih namar ki por kiba myndai. Ïoh lehse dei na kawei kawei pat ki daw, ïoh lehse dei na ka daw ba ki ïa pang bad kiwei kiwei, ym lah ban tip thikna ïa ka daw. Hynrei haba ïadei bad ka jingduh jait jong shi trep na ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, la shu antad, ki don ki daw kiba shalyndet. Ïoh lehse dei na khlam, ka bam bad kiwei kiwei. Ta ka daw haba ïadei bad ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, ki don sa tang hynriew trep. Namar shi trep ki la duh jait noh nangne na sla pyrthei haba ïadei bad ka dustur, haba ïadei bad ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Bad kiei kita ki kyrteng hynriew trep kiba dang sah bad kiba dang don hangne ha sla pyrthei haba ïadei bad ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Ki kyrteng kiba nyngkong ki dei Khynriam. Khynriam ki dei kiwei na ki trep kaba don na ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Bad kaba ar, ki Pnar ki dei kiwei na ki trep kiba don hangne ha ka ri Khasi ka jong ngi. Bad kaba lai ki dei ki War. Ki War ki dei kiwei na ki trep kiba dei na ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Bad kaba saw ki dei ki Bhoi. Ki Bhoi ruh ki dei kiwei na ki trep kiba ïadei bad ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Bad kaba san, ki Lyngngam. Ki Lyngngam ki dei kiwei na ki trep kiba don, kiba dei na ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Bad kaba hynriew, kiba hynriew ki dei ki Maram. Ki Maram ruh ki dei kiwei na ki trep kiba dei na ka jaitbynriew Khasi ki jong ngi. Bad haba ïadei bad kiei kita, bad kiei ka kyrteng jong kiba la duh jait nangne na sla pyrthei haba ïadei bad ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Shi trep na ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi kiba la duh jait ki dei ki Diko. Ki jaitbynriew Diko ki la duh jait nangne na sla pyrthei haba ïadei bad ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Bad kine ki jaitbynriew Diko ki don Markhap bad ka Garo Hills bad ki jaka jong ka Ri Lum Garo kiba don ha syndah bad ha ki thaiñ Lyngngam kiba hap hapoh West Khasi Hills District. Kane ka jaitbynriew Diko ka la duh jait nangne na sla pyrthei haba ïadei bad shi trep na ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Kine ki jaitbynriew Diko ki jan ïasyriem bad ki Lyngngam. Namar ki Lyngngam ruh ki duna haba ïadei bad ka jingbun briew, ta ka daw kine ki jaitbynriew Diko ruh ki duh jait noh nangne na sla pyrthei dei namar ha ki por kiba hyndai ba ki dang, nalor ba ki dang duna haba ïadei bad ka jingbun briew bad ki duh jait noh nangne na sla pyrthei. Na ka daw ka khlam, ka bam ne ki na kiwei kiwei pat ki daw. Ta ka daw mynta don sa tang hynriew trep haba ïadei bad ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Shi trep ki la duh jait noh nangne na sla pyrthei, sah sa tang khana. Bad hynrei ngi dang sngew sarong pat na la haba ïadei bad ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Namar ki don ka history bad kata ka jaitbynriew kaba don ki khana pateng kiba pynsah kynmaw na ka bynta ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi hi baroh kawei. Ki don ne kita ki history Bad haba ïadei bad ka jaitbynriew Khasi ka long kata ka jaitbynriew kaba la paw. Ym tang hangne hapoh Meghalaya hynrei wat sha baroh kawei ka ri India ka jong ngi bad shaduh sha bar ri kumjuh ruh. Namar ka jinglong jong ka jaitbynriew Khasi ka long kaba paw haduh katta katta, naduh ka tynrai, naduh ka riti ka dustur, naduh ka culture bad kiwei kiwei, ka riam ka beit bad ka kren ka khana ki long ki briew kiba bha bad kumjuh ruh la tip kum kata ka ri tip briew tip Blei namar ba ki briew hapoh jong ka ri Khasi ki long kiba bha haduh katta katta haba ïanujor bad kiwei pat ki jaitbynriew hapoh ka ri India ka jong ngi. Bad ka long ruh ka jingsngewsarong na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ba hangne hapoh ri Khasi ka jong ngi dap tang da ki jingitynnad suda suda kat shaba phai haba ïadei bad ka jingitynnad ki lum ki wah bad na ka bynta ka jingpyngngad jong ka mariang. Ta ka daw baroh kawei ka pyrthei kwah ban wan kai sha kane ka jylla ka jong ngi haba ïadei bad ki jaka jong ka Ri Lum Khasi ka jong ngi. Tang kine, khublei shibun paralok. Ngin ïashem biang kiwei pat ki video. Kane ka dei ka history kaba lyngkot na ka bynta ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Tang kine, khublei shibun.